Ukailian MAP unsalong uklur yelekai football upapau nam tam hai ke history jong ke World Cup bat jong ke perthai unsa tam yeki wepat ki rang yelekai football ke papau nam jong ke perthai lese tang matos nam arja afun ruru unsa tam ye Lionel Messi jong ke Argentina namar ba Lionel Messi utam tang si gol ya Ukailian MAP hadu mentah Ukailian MAP urang don sibun kapor haga football kamtam haga jing yelekai World Cup udai tang Cristiano Ronaldo bat Lionel Messi ki arngut ki rang yelekai ki bele yok ban yelekai hadu kumba rutli ki World Cup haga perthai bat ompadon weiru urang yelekai haga perthai ubale yok ban yelekai World Cup palat yaka Henrusin ladapek yaka arta jong kailan Mbappe ru imat sayo ban yelekai World Cup hadu kumba Henrusin kumba Cristiano Ronaldo bat Lionel Messi kelile Ukailian MAP layok ban yelekai World Cup ningkong kade haus nam hajar khat pra ha ka World Cup kulong hapo jong keri Russia bat menta udang don tang haga arta ka po news nam bat ulayok ban yelekai World Cup hadu kumba lai sini kata haus nam hajar khat pra hajar arpo bat mentaus nam hajar arpon ru bat lada unyok ban yelekai hadu ba undadap sau pos nam sayo ban yelekai biang sa haga World Cup ka ban long haus nam hajar laipo haus nam hajar laipo sau bat haus nam hajar laipo pra namar ba haus nam hajar laipo pra Ukailian MAP urang dap tang kumba laipo khandai snam ka arta ka jong handrai haba phai pat ye ka jing yo thap gol ka jong Ukailian MAP lo ban mi madan tang kumba khat prasin hadu menta handrai ulayok ban thap pat hadu kumba khat pragul ladayo nujor yo Lionel Messi ulayok ban mi madan hadu kumba arpo khandai sini handrai ulayok ban thep gol pat tang kumba khat khandai teli ki gol uklus jong Germany ulayok ban mi madan arpo sausin handrai ulayok ban thep ki gol tang khat santali kumta haba phai sapang jong kailan MAP udai sisa uta urang yelekai ubatbit bat ubakin sai tam ha ka perthai nangne sakmat namar ba unsa tam ki week rai lekai ba panam jong ka perthai bat ba unsa kidya ru ka nam jong ki rai lekai ba pau ha ka history jong ka World Cup tangkum ka jingpen kan ma hangni ka long ba lakhayo kailan MAP haga arho turik jumrai December usnam sijar khandai spa kana popra ha Paris jong kari Fran ukpa jong udei ukuch kumta ula ai ka jihika u hapo juga kenhun ke jong ka beratip daka AS Bondi nadu ka arta ka ba udang rit hadin ka tawla ban pinya so no yeldi sha ka AS Monaco nadu usnam hajar khatlai hadu usnam hajar khatnyo ka jingdon jo kalan MAP ha ka kenhun kala ra shisha ya ka kenhun ka AS Monaco de hausnam hajar khatnyo hadu usnam hajar hosau ula ban pinya so no sha ka club PSG ha ka ba ka club le thit yu kalan MAP hadu kumba shispa prapo million US dollar ula kelalong urang yelekai ba wan ba ha ka perthai ha ka jingram dortam hangni ula la ban penjob i ba bon tuligi cup kum ka Fran Cup bat ka Fran Super Cup ula longru urang yelekai ubla thap bun gol tam ha ka PSG ha ka ba ula yo ban thap hadu kumba spa san pho ru gol ha ki standayom nadu usnam hajar afosau hadu mentapat Ukailian MAP ula dan ha ka club Real Madrid kumta dei hosnam hajar pra ulayo ban mi madan yelaga jonggeri ke jong ko rifran ha ka World Cup ko long hosnam hajar pra hapo jonggeri Russia ha ka ba ulayo ban thapru kumba sautli egi gol bad ba ulalong ru urang yelekai uba ha ka history jong World Cup kum player uba kena tam hadin jong upile ubale ba thap gol ru buntam ha ka World Cup bat ka dei hosnam hajar khat pra ha ka World Cup ulong hapo jonggeri Russia ka rifran kala ra sendon ye ka ladu persya ye ka Croatia da saugul la nang tahus nam hajar apu aru ka rifran kala poi biang se ka final handre kala ram no pat ha ka ri Argentina lingba ka tabikar ka bolong sau la hadin ba kili khat hamadan da mar lai tli gi gol bat samentaus nam hajar arpun ruru lada pek yi ka jing klan bor jong ka rifran wat lag la dei bani kandu yi ka ri ka klan bor nadu ka round of 16 persya yi ka Paraguay ha ka quarter final ka la bani kandu yi ka Morocco lani yi ka Canada ha ka semi final ka la bani kandu yi ka US ne yi ka Belgium ne yi ka Spain ne yi ka Austria ne yi ka Portugal
ni ye ke Croatia Handrai lerpe ye ke jing klein bor jogre ke hun jong Kylian Mbappe imat mentaus nam ar haja arpun riuru kane ke ri kan sade ke ladu ha gane ke FIFA World Cup jong dos nam ar hajar arpun riuru kumta u Kylian Mbappe tang bolo yo manyalam ye ke jong ke kenhun ke jong usadu bakenda poi se ke final nadu usnam ar hajar khat pra hadu mentaus nam ar hajar arpun riu Handrai unsa longru uta urang ilakai uban sa penkainya baro ki rang ilakai ke bapaunam jong ke perthai jong ke juk ke bamenta kum u Lionel Messi jong ke Argentina u Cristiano Ronaldo jong ke Portugal u Pele jong ke Germany u Diego Maradona jong ke Argentina bat ki wei pat ki rang ilakai ke bapaunam jong ke perthai ha ki por ke beletap namar hadu menta uni urang ilakai ubrang arfu news nam jong ke rifran ula dei sisa uta urang ilakai ubagi klub ke bapanam jong ke perthai kila kthong bha ya uni urang ilakai u Kylian Mbappe ula yo ru ya ke golden boot ula thep palat saus pa teligi gol hadu menta watla udang dei tang uta urang ilakai urang khna ru handrai haba pek pat ya ke jing thep gol bat ya ke jingla ke jong u ya ke rifran ban pen poi ya ka shadu ke final nadu usnam ar hajar khat pra ban ladakan poi sa menta usnam ar hajar arpun riu kanam bat ka burom jong Kylian Mbappe kan satam ki wei pat ki rai lakai ki bapanam ha keleng saudong jong ke perthai lese lada u Kylian Mbappe yo mi madan man ke wei ke jelakai World Cup baladakan yo rung sha ke quarter final semi final lani sha ke final lese lada u Kylian Mbappe on sa thau ye ke history ka ba umpadon kinu ki rang lakai football jong ke perthai ki bala ban penkhen ya ka ta ke history jong u ha kani ke perthai no phiu i bat kai ka phi snow hatu snow day ne am ya ka ni jing batai lada snow ya hap la ne phim snow ya hap ya ka ni jing batai snow pha sakaman khoble chun tat hatu bi ndu ha ka wipat ka video